miat basuk kemen ni pi bro ti ba kajing puli ha kajing sia mana step ngaden puli mana step tang banga bun kamprat ngamna pelat ti nak takadam puli yang ya ka ba ngan puli mata kamet ya ka kitab jing start nakal nong ba kan nyau ka dukhat adu ka banongkong hi ti kumno halor kani ke jingja kaba ja manta halor ke jing le thau start jong kini ki nong sanchar halor ke jing le thau sha jong kini ki brio ki balon hakabor ban peniap jala ne ban nyon ben ki brio ki baduk ki bejenjar ya ki nong bela ya ki ba duna jing yo jingkot bat manta kalong tik kumba ye gitu kiba la ya selalang bat ki ya kiba la kongu biet ya ki bat ani gitu kiba la ya kernyam lang bat ki bat ka jumut jung perkhat ru kim don chu kata ka jing perkhat kum para brio la ni ba kin sngu thu kin don kata ka bor jumut perkhat ba kin don kata ka jing sngu sun e ya ki para brio handai lanyo nai keren shuai ka jat brio handai tang para brio ru nginum don shu ta ka jingmut perkhat ha kani ka juk menta te de nang takra ba ngakwa ban puli pi halor ka jingdum ya ki Egypt ka jing shai ki Israel ti menta ka kalong thik ya kini ki brio ki ba sngo ba ki la hok ki sngo ba tang maki ba mane blai ki sngo ba tang maki ba tip blai ki sngo ba tang maki ba jing sang kamut ba ki la alat nak ta jingma tingang akwa ban kran tang kani ka we lada pisania hakilei khendau kilei mala lei kelut leni kilei statue kilei thawbrio kamut kamdon jingmut ublei besisha ude ubang ngimla ban yui tang tahi ti de nak ta kadau ba ublei udon bat ki Israel ublei udon bat kita ki baskam ka jinget ba IT met ban museum ya ha ublei ti ublei udon bat ki om de kiwe pat kiblei ngan ya thu ya kata namar belei ba ka e ka bor snuthu ka e ka bor simpang kawan hina ublei ka e ka bor jong jingsat kawan hina ublei ka e ka bor jingtip kawan hina ublei te dena takadaw ka jing simpang ka jingstan ka di ka ba ai sngo bhado ublei ya unu ubrio lani ya unu uba usngo ubet ban ai tang katahi ti manta ka jingdum ya ki Egypt ka jing shai ki Israel nakal nong bakhat nyaw ki bakrau ki jing bishar jong me bat ki ba e ban batai namar kata kita ki mansiem ba biet ba dum kila yat pathar kalong thik kumi gitu ki bawan ba penting brio penting ye ki wei tang ba ki ngat jing ting ye la dia pat manta ki penting ya kiwei handre kiwei kim tieng ki kon Israel kim tieng handre ki ngat klaya la dia pan ha ka jing dum ha ka jing tieng bat na teng ki daya sapet kum tu pit masaring ye ki bom damas e handre ka tu kamut ngang sung thu jing im la jong ngasung thu la dang apang na sitom ngasung thu e kamet la jong dan no bala pan jot singa tang ublei hi u batip dena takadaw mentangan pensai pi halor jong kita ki brio ki ba na lamit stang ban penting brio lamit stang ban berngem brio lamit stang ban thawbut kensya kijat mentangan puli pi na kitab jing stan haba kiri kulem an kitarai ba kajat ben rio ba khut kade hapo kabor jongki ki penlong yela de ki koidi jong kajing dum bate kenjeri da kamiet kabajalan bala set hapo tunum yeng la jong bala be jingai na ka jing sumar sukher bom jukut kat ba kina perkhat ba om don batiep ya ki pap bari jongki hana baka dum da ka jing klet yaki lapan sapret ha pedeng ka jing tieng ka ba serkhei bat lapan her mensiem da kirngai kensya wat ka kamera ka ba hapo e bakiri kamyada yaki na ka jing septieng ki jing sawa ki bas ngutriem kila rio sodong jongki bat lapau sakis na yap kensya hakidur ba ingio om don boarding bala ban ajing shai wat kithliding ba pharnai jongki klur kimla pensya ya kata kamiet ba ingio an pharnai e haki la tang ka ding bas ngutriem bas liuhi ban da ka jing ngutriem kila tharai ba ki ba kila ui ki nang serkhei wat anda om yu isu yaki
kabut jadu mentor jongki kalong leno ya ka jingkop start jongki laben lathat kito hi kiba lakular ban be ya ka jingtiang ban ki jingwit mensiam jongki bapang ki pang sep tiang klemran pen ban yela dia wat lada omdon kaba penting yaki pen ban tang da ka jingtiang yaki merat ki bayat bat igip sen ki persan kila yap khnyu da ka jingtiang kim nut pech wat ya sun beneng kaba kimla kiar da kumnu ka jing bomman kalong ka kaba khauput ka penrem yela dia dala dia namar ba khuslai ka jing yetip lem ka jing bomman kalong ka kaba khauput ka penrem yala dia dala dia namar ba khuslai ka jing yetip lem ka ju penhe yaki jing naba ka jing tiang kamde henry tang ka jing kentaj ya kania kaba terwa banirap bat haba duna ka jing kermen bat yo jing irap naradia ka jet ban sa dum klem tip balei ka sem jenjar henry baro simit ka miet klem bor klem sor ka balawan mi na kendong jo kanyamra ka ba klem bor ru maka kila yathia kumba juthia kilai paswut da kirngai kila paswut da kirngai ba itriem ban kila luat mensim naba yaki la kem kendit da kejing tiang ka ba kim sem lapoi perkhan kat ubadon hangta ula kelon bat ula set ha ka bendinar lada udei unong rep ne unong aplang rot ne unong trei klau ulangat bat ula sya kaju kanong klemdon balai yaki baro lakum da ukunjeri jingdum lada dei ke jing persat kale ne ke jing pa sngo tenat jong kisim ha ki tenat diang bayar ne ka jing riu jong ka ka bano kensan ne ka jing hap lenget jong ki mau siang ba peno na jrong ne ka jing mare kenti jong ki merat ramya ne ka jing sawa jong ki merat klau dakat ki ba kerhu ne kasur basawa na kilum lenghong baro kini ki penyap ler yaki da ka jing tiang haba ka perthei bro ka wei ka tengsan da ka jing sai ba pernai bat ka lej la ka trei ka ta klem penwit tang yakini ki brio kamiet ba yong ngan ka tap klum ka dor jong ka jing dum ka ban saklum yaki hanrei ban ya ka jing dum kham khia maki ki ba wit yela dia kham khia maki ki ba wit yela dia kani ka tien ublei kani ka jutang ublei ngas ngongu ya ublei ti mentang ngan ong ipi halor ka jing pensyai menta kumno ngiwit dal de la dia haba ka tempul jong ublei kadi kani ka masjid kadi kani ka mandir kadi kani ti piawit li yu yela dia pi pen stom li yu yela ka mensiam la jong pi pen khuslai li yu ka mensiam la jong kata kadi jing le la dia ubriu hi borobor haba umle ka basnio jutiam handrai uta ubale ka basnio bat da ka jingmut ba arsatam haka mensim udon bat ka jingmut di perkhan uta ubri uting yaki namar balei uperkhat bet yala dia usngau tik ba ude ublei handrai ngan ong yepi ubriu hi ban perkhat ba ubyang lut nala dia kamut kata dang bakla namar ladangi ngim duai yo ublei bat ladangi ngim IT ya kani kemensiam bal kadonut jungi hau ublei bat ngim phai nadu kadonut nadu kemensiam jungi shau ublei te kamut kajing yerap jung ubriu kalong leno kajing yerap jung ubriu kalong leno deina takadau ba ono ngakham syam layu ba kidan kita ki balala ban penkot sisa ya kata ka jingpang lani kita ki balala sisa ban weng ya kata ka jing khuslai ha ka mensiam joki ngam syam langet adu mentah namar beli ka jinget skam jo ka mensiam jonga ka nget bitang hublai ngam syam langet hiru ya kitu ki kam thau syaban ban pen ban ong bet o balala ban sumar ban le kum ta ban duai kum ta namar ki kam duai ra hublai ki duai pat ha ki we pat ki blai deina takadau ba ka jinget jonga ka pher na ki we pat ti ngang ong ipi lada
pi scam ka jingat hublei penting puat re pi ublei thau puat re pi lada pi scam ka jingat hublei dei na takadaw bali ka jumut jeng perkhat ru ka bangil langkot ka jumut perkhat dei bangim scam ka jingat hublei lada pi scam ka jingat hublei kamut ka jumut jeng perkhat kat ka baki briu ki kran pi kloi pila ban panpai kamut kata ka di ka jingla jung hublei handrei ngan ong pi hang ni ki bon tang ki nong ben ne kanong kendong pan ha ki ben ki penok mesim handrei kim sim lala ban ya lam baklai badeng kim sim lala ara namar balai ngan ong ipi ba hadu mentangam sim langet ba kade ki jingla junga nganget be kade ki jingla jung blai nganget scam na du ka mesim junga kade ki jingla jung blai dei na kata kadaw ba balai pi atiang balai pi along kum ni bali phim yes tu kai kata ka jingkit khli kai kata ka jing tiplem kai kata ka jing kata ka jingkit khli jong pi ba pi ju perta borobor ba ejri ejaj benriu kai kata hato nga khlamiwi ba kan long kumta dei na ta daung ong pi ba pi la shu dumbut namar ka jing kwa le jubor lane ka jing le ban pen i da ka bor brio handrei ngan ong pi mla da bor brio mla da ka bor jong tei kalanti ka bej bat kalanti ka sai kedar bat kas kade ka kalanti ka basuk bat ka bajam lada ngingi don kat ute dei nang takadaw ba ka kamle jubor hi lano kam penmi ye uso jong ka jing job handrei ka mensim ba yesha bat ka mensim bang ngets kam hau blai kata kalanti kade bu blai u ajing job yangi kam don jungmut yangi bangin kedaw ti yano ngi hap kedaw shuan kong yeladi kam don jungmut bangin pet sabar ngin pet chuai la kayin kasem kam don jungmut yangi bangin let bisari ka kam kiwei ngin pet chuai ka kam la jong kata kamut da ka bangile kumta kamut nai thu khana lorino thu khana ya ka kam yi kam sem la jong pet ya kayin kasem la jong pet pen inuk sai ki prolok projor ki ba phia trei ka kam ka jam ai jungmut prabai trelang ai jungmut ya ki prolog projor bakin yo jengmut bakin yo mensim bakin im sngi halaki kam baki trei kata kade ka ka ba ngila banya ai ptenli iwe pat da ka ba ngi snok tilang iwe pat ba ngin ai mensim iwe pat ba khnang ba ngin kiu nang ni sekaman handre haka jing pet jonga ngayu i ba dandu mensua habaki temen ki kro kiba hasua jongi ngakhlam yu ba kin not lane kin pen is lane kin sneng lem ti nga super khat lada kanik ka long menta lada ki khon samla kiba nang bastat handai kinang sha elam bakla ki susngap menti kim keren kim not ban angel ka sentur kani ka kejaj benrio kan sakut no Henry lada menta kilong menta lada ki lada ki khna ki balanang la stan ki ba snuthu ya ka jing bat ka jing kia ka sion jong den rio kam de ka jing le jubor ngan ong ipi bat uteng sa job dengan sakot ko we ka jing ilang nda ngalami bat ngin khot akawe ka platform ba lada kan de studio ne kan de hono jar ki bawan tingin saya tai hangta ngin saya keran hangta ti jar ki ba sngo ya kani kamut ngalong bakloi ban penkre ya ke studio dari hangno ru ngin ya tai kita men ki kro la ne ki khna ki ba dan jikit kli ela kajat benrio la ne ban penia tali kajat benrio shua ka election ba ngingin dup sngo no kumno bangin jet ya ki no thau an hanrei ngimde ma chai lam bakla ban ong ba jet nong mi khmat da pi jet nong mi khmat te shumi khmat shumi khmut shumi khpo shumi snir ti kemut manga ma phi te la ring rai kho ti de na kata daw da ngingi sngo thu ya kata ka khia ka shon jong ka jing sha le bor ka jing sha thombor mdei ba thombor ki bru no bar ki bru jongi hi ki bodon ka bor ki thombor yangi ti saka e pat phinang kwa saka e pat phinang ya melen ha ka to ha kita ki party kan don jingmut ayu kam don jingmut yang abangan ya tai gini kam politik sendiri kadon kam hinala dia bangin sngotu kadon kam hinala dia bangin perkhat kadon kam hinala dia bangi lada ngide kibrio kiba bha shisha la ne kiba kwa shisha kata kajing kala le nala dia sedang nala dia kam de ba pin kmil ti yano lada pi kmil ti no la ne pinitnya kwa pan kwa ya ka jong no kam don jingmut le nala dia sedang nala dia perkhat nala dia
ti dena takadaw ong ipi lada piduna ha kataka kajing sempang ru ha nginiat tei pramangi ken ngini ajing mut pramangi ken ti da ka bangi ngi tai mde banga ngala ngabiang na la dia mde ba pi la pi biang na la dia handai da ka bangi tai iwe pan da ka ba kumno ban tei ya ka imlang sa lang ka ba kamut ngini pasat jengmut iwe pan kata ka kade kambha Henry nganomla robon ongbet ladang pelong ta meeting ngan kerentang manga Henry man la ka ba ngin pelong meeting kamut mau pies di bandon be ha man la uwe ubanan ukli rangba ne ukli ka kli long kemi kli kena samla kamut kadi ban yat mau pies kamut ba kidi ban la ban keren lani ban bu jing kli lani ban yo jing sai kamut kadi kata ka ba ki kon ka bri nyu trap ndai ru kili ti dina ta kata ba amde ban ong ba tang usen rang ru labyang Henry tang ka kantheru labyang ngakwa ban ong ipi ba hakajuk mensua lada unu ubriu ulit songkha songman ya ka subo wan songkha songman ya ka jat jungi udi ban ai ka jat sak kanthei namar balei ba wan tre hi te ka jat jungi haba utre hi ka jat jungi te atip bangi ngi dari pa tingi don kami ka jing pa ti Henry menta pan ngan ong ipi ba lada usen rang mo uli briu ya ka briu lo jong tela do usim jaj do kan ayu pat kata ka de ka jingi sungtu jingmut hala si tengah hala si kurim Henry kamdir kumbal le pat ka disukon sel kamot ban ong bet ba odla sim jaj hane mi thu chu ba kide khasi kita ki khon da phim ithu rom le ngam don kam nga disukon sel sto dam ithu rom le da radai phi ong bo khardai ro nga im hang ne phin le yu ya nga shong hang ne phin le yu hato phila ban be ka kraw ka district council ne ka kraw ka supreme court ne ka kraw ka district council ne ka kraw ka high court ne ngin chui kran chu atang e kata de na takda wa che ilam bakla kane kri gi juk sai ngan ong ipi nai prakhat chu i kito gi juk dum habakim la ban thaw tang ka weru ka an ban te la kam la ne ban te rasong ban te song ya la ka jat bendu lo jong nai prakhat chu i kito kwan man toy ai kin kran ai kin karkaj handrai long bakalut lada ki karkaj na ka banta usnam arjar arpulai ngan ong ipi lada ki karkaj namar ngila da bi plan jekin dala ki jong hikmat ya ka jing le thawsha jong ki nei ya kini ki bala don lupa hang ni manta ka syong hakara jong pi jong ke namar ka bot jong pi jong kam dere san spa kam dere si hajar kumba penbit maki bangin su abe tit kumtu kamut long la syahrin habot kamut kini sa oddo da ka jat benriu jongi hi namar ba katat palak ka kli jong ka jat benriu jongi usen rang beriu lane ka lane kawai ka bot jong u kli nong te bot ne jong ka kli nong te bot kamut ka syong dor tang san spa ne tang si hajar te kamut ha ka bakat do namar tang ka ne ka lockdown ka ba ar ka balai mo bat ka banongkong arjar arpo arjar arpuai manta arjar pulai te ki kwa bane arjar arpuar ki kwa bane thausha ti kamut kin ayu bakin penyap yang IP haba kata ka jing penbor jong ki ban ai injek ru habal atip peleng bak supreme court kam penbor ru kinang le thausha de kini kita te kamut kin saliahi ban penyap yang kim saliar ban penyap yang IP ki klo hiru ban penyap yang IP kamut habal atap te kin thiet bida kador te kin thiet san spa si ajar kamut haka jakaban oddo masi kin oddo khasi haka jakaban kin od blank kin oddo khasi haka jakaban od snyang kin oddo khasi namar kala atap plat ka kli khasi te dina takadaw haperkhat bah phi kinong kendong phi kibriu ki baduk phi kibriu ki babla phi kibriu ki ba su imnong da ka ba phi bla mensingi ba men mir perkhat bah waju syayalam bakla namar kini hi bunsin kin ong be ani kale air chata ani kale air te kale air ujongi ule air ujongi yakim mersyang hi borobor phimdir ban sngap manta long bakalot no sngotu ahladi tiere lada ngi pen kre kata platform nei lada kino pede ki badan sisa kata ka jingket kre dai pen rio kin wara laki jong ki mat rekam de bakin pen syai pe ba par ta kemut ka syong sau hapi hanga ken uno ubrio ubangi ikok banjit uno ubrio ubangi ibet banjit Henry ba pin isngap ik parti te ndala jok parti ti saat ka parti ken ka saat ka plala jong ken manga ma pi ubrio baduk te kemut ngisi im jenjar kum ne te dene kata ba beli bang ong ipi
tolong kibriu kiba Sempang, tolong kibriu kiba Perkat, tolong kibriu kiba Puson, namar ba urius niu lane ka jings niu haba kawan ti kamot ka syong ka jing start jong ikin kumno ba nginlong kibriu kiba Sian, nginlong kibriu kiba Salak, namar balay unong penjot te haba uyo on penjot ben payot na tadang ru un khrwat, payot na clear un khrwat, payot na pedeng ru un khrwat kat banayo handrei ni haladi halaka jing sungtu la jong haba hadu kat menta kisni hadu kat menta ka khlimat kamut haba ngingi im kendoi jakpo kumni hato pinom kwa ka jing kala kamdei ba ngin sukmil tiba o ngindal ajit yo to unyo pinom yo ira uta uban job ne haba pijit ya ubri udah tengka haba ula tiet pi uang la de tiet pi ha penmi iswa te tu ka bai pelut haba ula de pelut ya tu pisa tiu ha penmi tadi nak takada ba balai ba ngi bi ngilong kum ni la de pede da lada kim ki job da klem pisa nei da klem da pelut pisa tikamut ka skim bawan na nang tai na po ka sarkar kimi kamut menta ki hapon patrika mohok lada kampau te kamut lapa pelen bakitu Henry kum baki pelut ya ka pisapan ka baki pan nang ni nang tai bakin pelut pisa don teng ubriu ubala syak bakop mo haki he spa nang ni nang tai te kamut ula de tiet hap an ai suai ka tu pisa ka liang basim na ki he spa jadi na takadau ken ba ngi pede ki briu ke barien habang im kendoi jakpo kum ni te da tep buat ru mantangi hap an long bersian ken kimat kan bas online ken ngiring tapot online ken namar bali ki kun ki ti jonga jong pi kemut bro sikat to kemut online class handrei chanong kendong tangkan network robun mbiang kemut la su pendik ki kun jong pi jonga te kumnong ngingin nom sngutu habala dai yaki kena barit apen jar lang ki kimi ki paru ban le online class te balai pede ki he saipan ya kita ki nong tau ani kita ki MLA kita ki MDC kimnang se ban online class kan bas online ngingin tabut online haba manta kamut kila use da ban yasiu ya tadaro use da ka Google Pay lani da ki ATM card lani ki debit card ni ki credit card kamut menta la da ngi la ban le kumta te kan AIU ya untuk tahu MLA kan AIU ya to MDC ba un kan bas online kan AIU udah ban bas online lada umla ban bas online ngin sap ngap ya kajing keren ulong fit ne ban tre ya ban sim kata kajing kit kli kum utaw nong taw an ne bo un ba e kalangkor jong ki ba tilda umla aten man toy ayul ya pinjet kum ya utaw brio haba ban keren ru nang long te ban mi sakmat umnut ban mi platform umnut te kemut ya perkat hi ma piken lada pisngo bakalat te kemut kentat brand lada sngo bakade te perkat puson ti dena kata ba balai ba ngahapan keren ni kani ngahapan yu namar ngayu i ba ka jing penon kam bakla bar ka jing yalam bakla jong ki brio jongi kadehi ha ki brio ki jongi kadehi ha ki spa kadehi ha ki brio bodon ka bor kadehi ki ha ki tagi no thau aj te ka an ka bakum no ki la thau ka an ka bakum no ngi la tip don an ayu hang ni badina takadaw ba habang ngi keren yak ngi pajba ngi don ka hok bangin keren kanni kadi sensar pajba kanni kadi ka secular state ti kanni kadi kari India ti bale ngitiang yanopan ngintiang yanopan kadan ka hok jongaban keren kadon ka hok jong ban keren Henry ngayu i pade kibrio jongi kisunut tamun komen ya ka YouTube channel jonga ban mi sakmat ban keren ban persya kata kimnut ti lada pipi ong banga ibadang ibaklate mi sakmat ken wan ni kendu hayo ken wan ni tayni abar badang danut Tibli pi komen sunto nari komersiang pan. Kamut kapen iba pi de kau pot ken. Pi de kiting pot ken. Pi de kiting pi de kinong yalam bakla ken. Pi kwa ban yalam bakla pa iki babi batem iki nong kendong bo pli ki bom tip iki kamut pi kwa ban yalam bakla iki ban persungtu bakla iki. Kamut da keren markman pi menut. Dala let dala mi manga kamut say yalam bakla. Ujungit me tu bit. Ujungit me tu balan. Ujungit me tu buat. Ujungit me tu kardai. Kata kajing ilam bakla jung pi kalakut mentoy syu menta ibadang haba ipensai kani idon nong kersan de ki po hajar menta ti haba idon da ki nong kersan po hajar ngan ong ipi ka kajing sedang menta nang sisnem tam arsnem duna nga kermen ba hadu arjara fulai kan sakelalun odong sedang kata kajing
kerman jonga ha ublei kan sakalal rin sodong ti ublei un sa rong ha iwei pa iwei ikli jong kibrio ki baduk bat musa pencai be par ha ke jingmut perkhat jong ki bat kita ki kwan mantoi kita ki ku aburam kita ki he aspa kita ki he saipan kinom la shu ban tet tat dor ye ka kli jong kibrio ki baduk deina kata kada ba balei na tawe ka jong YouTube channel ngai i ba ki media hang ni ha man ka ba ngi kran ni ki point ba de ban pelat kim pelat deina kata kada balei ba na sa tawe ka jong YouTube channel ti kai ba pi sngo thu bat pi shai te kemut like share subscribe khnang ba ka video jong ba deng do trong kan subscribe brok we ka ri India brok we ka jalam khalia bar khoj ban ya te par bar khoj hang ta kamut ngin sakmi lenti ba ka sancar khadar kan long no ka ba khoj basuba kamut khanang ba kita ki mantu nang tagi man thok man syukur kamut bo syukwa tang man kwan man toy kwan alot ban bit un biang tang yela di ne klam da don kijing isn e ya ki brio ki baduk ki samla ba klam kam jam ya ki kon swet ya ki ru kan thei ya ki bakit kun rei kamut ya ki basu kit jenjar kum to ban sa ban tia yela ki jong ki khun ki ti da ka ba ki bela ka ba yo e te kamut perkhat ba kani baru khon kadai ka jing sha ilam bakla kamdei ba ni bakla mangi handrei shua ba ngin thabot te kamut idion pakhat shua kan handrei ndang ila de thab te kamut ngin sakarkat kam don jumut te kani kamut kala ban pen iru bangi bakla mangi kala ban pen iru bakla maki kala ban pen iru bakla ki no thau an kala ban pen iru bakla ki pajba namar balei ba kadai ke jingbi namar ladang ngi dit tador ya kabut hadu sansnem kin syong hang tu bat kin yo bam jam ya ka hok chonga jong pi ti klam da isne yang ai pi ti kata te kamut kadai ke jingbi jonga jong pi kin handre ladang ngilong pada ki bri ku bersian nang ni se khmat kamut habangin jet yaw taw nong thau an umdei nong mi khmat unong thau an namar balil dangi ong nong thau an kamut ngi hapet ru yaw taw brio ubadon ya kata ka jingnang jing tip lani ya ka jing syampang ka jing start ni habjiet ya kum utaken henry pa pinjiet ikitu ki pen isyadem kum ni bade manga tem don jungmut nangla hi bayat kutop tang ba he kani pat nangla ubay riam ternyop tang ba nangla kani pat ka klan ban ya utu bariam gentleman hang ni pat empty dina kata hang ni pat thli ti denang takadaw ba ngan ong ipi perkhat ba tinggi di balong soto ti ladang ngim soto kamut ndang ila dep ai tit hadin nai kerkat nai kaul tinggi di ban soto ikata ti denang takadaw ba ibadang iban si iban ya kani ban khnang ba ki khun kabri nyutrap kin laj marau no hadu mentang ngilong marau namar bale ngilong marau ba sak te sak khum kan ni kabor jumut di perkhan mdi ngilong marau kumno ngimlong marau lalu bangi ngimhap de por India kamut kata kini dadi baki yo sensari kini te yang ai phi te kila te snon kun jeri te kila ring marau sundon kumto kembali kipor kijuk mendai te wat manah kan lockdown ngila de katto baki le jubor justi be kila khang jubor justi kila penting kamut kila rung wat akirang ba snong eru kila ya lam baklalut ti kata ngi upat ba nong song ngi sap jar ngi banglang ban de jenjar ngi ngap ndru benai arjar arpau lai benai arjar arpuwe sementara mut ban khang biang kataru ngi sap jar ngi ailat ba kita ki mentu kinang to susu ti kalong tik kumju kumbayanga ya pi lada pi yaunu nu ubri bosnio pi ngap lakas ngap ti kalong tik yau tu ubri bosnio ba nang silor ban le snio em haba pi mai trai lani pi le trai te ka jing sniu kan sadu ken andre la da pim le kumta te ka long be manta ka jing sniu long ba pi khot hi ma pi ken andre haba pi kano ka i ka bomlong ha khmat jong pi mai kan hiet namar bale kata ka de garukom ha ka imlang salang ka di banlong kumta da kamlong kumta nai ak rublei ra bathaj nai ak rublei ra namar bale bangi ngitip malau we ubrio udon la ka jong bor jumut perkhan Henry ka jingi trelang
na ka bantaban penbahai ke mlak salang kadik bodon kam na ye kran ye kata ka balang-balang nganga la kret ye kata ka balang-balang nganga ye kran bitang ye ublay na ye kran balang-balang na mar klam tho araban penkela niam jubor klam tho ara ka bible penkela niam jubor hanre hangni kamut kadei tang kajing sa elam baklahi bahasa mi kita ki balang-balang penkela niam ngan ong ipi katan rai kadang la katan rai sibun kadang la katan rai sibun bat nda pila phai se katan rai nei kamut pin sapale misim jai handai pia buat katan rai la jong ken ngam tang awat katan rai la jong de nang takadau ba bali bangalong ngaman kumni bat ka ike jing peniat ba kabasbun ke jong ublei bangalong ngaman kumni wal dang ayang halamar weiru ngam sem laki khuslai ike eru namar nga nget scam ba ublei don kat nga de nang takadau ba mentah kami ti satiasuk saperkat sapuson ya ka jingkran ku jonga sa like share subscribe ti tangkine kentien kublai sibon ifi bro tiasuk